jingpule beman kasmi. Kajingpule na ka kitab o Daniel nong yathu lupa kangan nong kabalai kad khod khatsau hadu alpo khandai puai hadu khandai puar bat khandai pusan ulo ong haki ko Shadrach ko Meshach bat ko Abednego sha phim shemtre ban mane ya Blei jonga bat ban mane ya kadur ksiar ka ba ngala penyeng timenta phitang shuyo snow ya kajing sawa jong ki turoi jong ki sharati jong ki duitara jong ki bajna jong ki bela ba jong ki weipat ki jai chinput chintem paro to dem ngon ba to mane ya kadur heila da phimle ya phi unsabred shisundan hapo kalawar ding hato phi tharai badan unu ublei ubala ban pelaj iphi Shadrach Meshach badu Abednego kilapai ktien kos im kenran ngin om persang bansad ksan yilade uda Blei ya ubangi shakri ula ban pelaj yengi na kalawar ding pat na kabor jumhi pat unsele kumta Henry wat lada le kumta usim kenran tips kem bangin om mane ya Blei jumhi bat ngin om dem ngon ya ka Blei ksiar ba phi la penyeng teu unebu Nebukadnesar tip briushu da ka jingbitar bat ula saukar ang da ka jing ingkhong ya Shadrach Meshach badu Abednego ula pha ya ki briu jungu ban penrhem ya kalawar ding sahenyo sha ya ka ba ka jurhem ula hukum ba ki briu ki baklantam na ka perton shipai jungu kinte ya kita ki langot ki briu bat kin brand ye ki hakalawar ding teu Nebukadnesar ula yeng joy da ka jinglengo ula killi ya ki nong ai buj jungu hato ngim shem la khum langot ki briu bat ngi la brand ye ki hapo ki lawar ding kila joba hoon ngila le kumta kos im kenran te balai patde ngayo i saungut ki briu ki baya yaj saudong hagading ula kelli lakhum yaki bat imat kim lilay satya ubasaw pat u ikum u angel usim ulaong to ro yaw Blei jong Shadrach jong Meshach ba jong Abednego ula pha yalaw angel bat ula pelaj ya kine ki briu ki bashakri da ka jingshania hau kilapen ya ki hukum jonga bat kilapha ila ka jingem ban ya ka badem ngon ban mani ya uno Blei laj ila ujong ka ktien jong utrai kasam ka palai ka khot san phuan hado san phun riu long bala kir khu mame ko Blei kan rat ki khpa ta men chungi badei panya ro bat ban ken tiu burom junam long bala kir khu ka kerteng badan buram bat bu khu chume badai banya ro bat ban ken tiu buram junam long bala kir khu mame ha ka temple jong ka buram jome badai banya ro bat ban ken tiu buram junam long bala kir khu mame bampet ya ki jingjil liu na ka jaka shong jome halor ki kherubin badai banya ro bat ban ken tiu buram junam long bala kir khu mame halor ka khets im jome badai banya ro bat ban ken tiu buram junam long bala kir khu mame hakasahit beneng badai banya ro bat ban ken tiu buram junam ka gospel kat kum uyo anes kalenong ka papra kat khot life away hadu safuar ha ki ju ki ba langet hau u jisu ulaong lada phiko ngu ya ka jing hikai jonga philong da shisha ki sanran jonga phin sa tip ya ka jing shisha bat ka jing shisha kan sa panlong yi phi ki ba laj lot
ni long ki khun ki siu u Abraham kila jubam pat ngim pat julong kimrau jongnu membut ayu te ta ka baong phin salong ki ba la lun u Jisu la jubab shisha ngong hapi man la obriu u bale pom u long umrau jonga pom la daw khun u pelat ipi te phin salong ki ba la lun the shisha nga te philong ki khun ki siu u Abraham pen ban phithap ban penyap yanga na marba phimtre ban pdyang ya ka jinghi kai jonga nga kren chphang kata ga bokpa jonga ula pen pau hanga phipat phile ya kata ga bokpa jong phi ula yathu hapi kila ong miang ha u pa jungi ulong u Abraham u Jisu ula jubab em lada philong shisha ki khun u Abraham to le ya ki kam u Abraham Henry menta phiawat ban penyap yanga ubriu ubala kren hapi ya ka jing shisha ya ka ba ngala yosngo na u Blei u Abraham shem le ya kane phile ya ka ba ku pa jung phi hi ule ngimde ki khun pongka kila jubab ngidan wei ukpa belong u Blei hi u Jisu la phai ktien yiki banda u Blei ulong de shisha ukpa jung phi pinjin ta yi yanga na mar nga wan na u Blei on nga wan na u ngam shem wan dalade Henry ma u ula pha yanga ka gospel jong u try